Kubor nakaslab jong unongsan hima. Ka Shillong Press Club kadap da ka jingsmo thang ka men sim ka jingsmo si ka jingsmo diaw aga jaw da ki umman aga jingdo ya arngot ki dekat ki barat ba ki jongka i ba Readington Marwen i owner publisher jongka Mopor kot kubor ka Highland Post but tangsian ila persyang ruban pendi ka kot kubor garo hakatin garo ni duru ya woi pat resort ubang ya si kap men fem uba baro ki dekat ki jusmo u movement para perlok ke jantam urang ba samir solya ya hanga simet ngasong ka jindo ko bakraw no mal yu samir ngasong ko mu ade ko mu para try jonga pat nga tip ru ba ti ba bon hi ki dekat jong ka Shillong Press Club ti yam pat men sim menta ba yo ka ni khubor ba ublei ula imon ban sim ban khat no eu selaki ti jongu ni shudwai ba ublei ula ai por yu ba un kre ba bek yala de ban yesem mod yu nong bu nong thau ban ni dwai ru ba ublei un ai ka bor yai i kme ki kon kan thei samla ki jongu arngot i kme jongu sami i bala sumar sukher i para chenrang para kan thei bat baro ki kon ki kha ki man ki bala ya don ha saudong ka jingthia pang ka jongu ki bala yakner la kisti ha ka ban yarap yu ne ban dwai ne ban lang na dwai bu blei un pen ya tha chi kam sin ki baru nai ka ta smo thu ba kin priang ne ke bu la rai ban na kermen ru ba samiri la le sok na kalian yung Shillong Press Club ni kitbok yang ye pro ar ko tin sin ki ko don ngin kan mau ye ti junam ki kam ki ba pilale ki kam ba pilaya no siang ya kilinti ki ba pilaya prat ban ni dwai ho blei unai bor ni ba inla ban bud din ni ka ki sinjam ki ba pila plot ba pila mat hakmat ni samir la de ban raja thula palat ya ka arthu lai la de ban la don arthu sam nem tamman nama ba ngam dak mau exactly usnam yu andre haswa bangan wan phanga si Shillong hu samir la sang menteri haswa bangan don kemudian Shillong hu ila don baga sentinel lidon lang bat sentinel ila ibat be khatu ka sin bukot ku bureau chief bat na ka de ka khubor ka ptv ka ba de ru ka ba chutmi ka weekly khasi ka dong musa idon lang to bat samir ndai tangui sri lang bat ka sentinel re ibakoi banyarap yana inoru kilap pakai khubor lara ki sodan kam jingarap kum ka media plus ki porminshwa kiwi ki khubor la don manoru manong suma no sinyang lan ai khubor len tongin yarap len ni ibakloi ban yarap man kemel kiti batru haka khamtam haka pang kastam di ban kong du ban lik be ke kalong ka jingdu ko bakraw ken ni batru ya ka tam tho khubor hi namal ba samir along bala paka bala sani ya ka di tho khubor uba om tang kinong tho khubor ni ki he ki ha ni ki greu ki bala paw hang ne ke la ki to an rekeleng bat khamtam he ka bangin kan mau yau samir long de defense correspondent ban kong jong ka jilla meglao bala lek puli ban pit ilade ban lik tho ban lum khubor ha ki por thma bat udon ru ka jinge de ka ba jan ba buram ni we bat spai bat ki pulit bat ki ba phong ki uniform ban tre ban yada ya kari te ka jingdo kamli tang ka press ya ka family press jungi hang ni bro kawai ka fraternity jungi wat om tang na ka Shillong Press Club de na ka Journalist Union of Meghalaya pan na Indian Journalist Union ru e pha ka jing snolan si ba yeng ba sem jungi